Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nihu Students Union haringkat ka jingetre lang bat ka KSU Nihu Unit mentakas ngi ka arpuar tarik unai wing arhajar arpuar kilaya lom lang ha kapor ba penlong program ka skol ba Nihu mentakas ngi Hanihu Convocation Hall ban pensange no ya kata masa bala penlong nakalyang ka Nihu su kilaya thu ba kata masa ba ka skol ba Nihu kala penlong hne kasngi kadai ka bahe baha bala shimpol ki benai ban penkre ka hanrai lah ban pensange no hadin ka jingja syasiat ki hinriut ki brio hamukro West Giant Hills henne ka step ulong bakani ka jing pasange ka longkom ka dak ka jing sngolam na ka banta jong gitu ki bala mensaw bat ki bala khlat no habakali halor ka jingwa ikilama yong na kalyang wailat siang shai finance secretary ka Nihu su badu president ka KSU Nihu usamla riches malnyang kilaong baka jingwa ikilama yong kidai ka dak jong ka jing persya ka sarkar ban penlong kinu ki tamasa baka thumu ban penlong bat ban bu bat ha ka jo ko por kalong ru kum ka dak ban pen i ka jinga sngolam na ka banta ki la not ki bala do no e ki minsiam ha ka jingja hamukro shu samla riches mal nyang lo ong ru bakani baro ka pen pau ka jing ko ka jing bam le ha ka rukom trekam ka sarkar Meghalaya ka bala poi hadu uni uput job pangi ka Nihu su Student Union bar rengkar ka jing trelang jong ka KSU Nihu Unit kumba pi imenta ngila ya lumlang hang ne krui tang dam ta kowe ka jingmut mo makata kalong ba ngin khang no pep no ya kadi kata masa ka ba kana kalyang jong Nihu lam penlong hajing sya kani kata masa kadi ka ba ha kata ka ba ki na kalyang jong administration kilasim por daki benai mo pan kre ya kane hanrei hadin bakala jia ka to kajing jia ka pasungsi ya ka mansim jungi para kasi jungi kalau kajing sungsi ka bakra hadu kata ba nakaliang jungi ngiro kum kadak jung kajing sungo ik bapli balaklat ngila perkhat pangiloong mapenduk pendam no sisendon ya kane ka program de kumta nado menem step ngila sedang pania inti ya kane ban kumba POE sharum seneng hakane ka kampus ka jungi ngila bu ya kini lama yong kum kadak jong kajing sungulem ya gitu kibaklat bar kum kadak ro mapeni ya kajing persya ya kinu kita masa kiba nak liang ga sarkar jala la ni ka central government kitmu mapelong apo ka jala ka jongni te ngilat don ka jing yakran nak liang jong administration ha ka ba kila khot kerki ya kata ka emergency meeting nak liang jongki bat hangta ngilai don rekat nak liang jongka Nihu su bagi KSU bat hangta ngilai resolve dak ka bi kajing mut mapendam no ya kane ka program kajengki bat kilapan por tang po live home ini dei bakit chupen sngau ya kata ka kubor kum kadak bang sngau ya kata ka jing sngulem saya kita ki balaklat bakum joro bang petip saya kini ki nong simenta mo namar kane kan dei ka international program bala penjada ka Asian kum kadak jong ka jumburom ngila aila deki bakin kerantang live home minute bat program ni menta kala pun tang po 10 minit dei namar ba mo ngi degi student jong Nihu bangi degi nang hikmat jong ka Nihu bat rangkat ka trelang jong ka KSU Nihu Unit ngila peni ya kadak jong ka sekolah tang hapo kampus jong ate bat kumbang yo ihi ba kata ka sekolah kata ka jong persya ya kan program para longi ka job te tang kata kumba kalongi mo habaro ka we ka jela ngila mat ya kata ka jong susi ka bakra do kata banda kaliang jong ka Nihu suru ngipa ya kan ka kubos ngaulam siki bahing hasem but sekitu kiba klat mo nakane ka step ada jingja ka pasungsi but nakaliang jungka Nihu su ni ko ma benaro balin ko banyak khot ya ver lang ro ya bro ki samla ibatan hapo ka Nihu pa kum kadak jungka jing sngolam ni saya ya rengkat nilai rengkat ban ya padba ngaduk nang tina PB mo ma peni ya kata ka jing kadak jungka sngolam dak ba ngin ya thang bom mati lang ngin ya sulilang sibit itu jamit sandra bace emlong ya kene ka program nakaliang jong kan administration kila mu mapelong mentakas ni Henry namar bakal ajian om tu tekim ban sekap pan khang no tamba ya kata bakin kriya na bakin pospong klam ajing kubor yangi tamba kat kun bangitip long mentah khang no is nakaliang jong kile se dagi pelong la sai sini kum no persyadik ne tang mentakas ni emlong kalong gumne kain dadi ba shubo pe kin kriya kum la sha katon jingmud yu bakin penlong biang la sha kin kriya nam ta kata tangin mla ya lelero te hadir habo lesi hadin sibna arna syakhamat kham muslim mo ya kata te kum ka liang jong ka student union ya pediang ni ya
kini program namar ba kadai ka kalong kota kom kini long ka kum ka kane program kan long kata kajing ya ngo janlang ke ki ri bana ba mau kum ka Myanmar Indonesia nama kila wali ba pin te bulan ni program kani long si benta ya ka jipan ya ka tak jong di sekolah kap tame itu min sim bala khat no pai bos no mukro long gai ka ba nak liang dungi sama pulai jong sekolah ba po sekretari jong KSU unit bat jing snok tilang ba kan usu ni pau ya ka jing ba jing skosi bat ka jing bom apriang jong ni pada ba jing do no jong ni sim ha jing le don bor ba jing thambor jong si pai asam ki bana ka por ki juga por kam tam ni thai kaput ka bala jujia te hakawai ru ka banta ka pan pau ya ka jing to ko ka jing bom ler trekam jong ka sarkar jela ka jong ni ka ba hapoi hadu ni pot ba manta te kaba kam lengo susu golong bah pedang kene ke jing kran pembet put kum kini gija bangena ke binti ba ta ke jing pembet put kendai lemba ke lenti jong ke jing suk kendai pat kimi pat kum kini ke jing ja ha kaba ha bandu no ke jing im ke balu ke jing kemising ke balu loi ha kum uni kum ka menem step kaba la ban ong maka dai kum si benta ke jing dum ke krau ke jelai bol kawai menamar ba khambun hi ki pa juga jela kham tam kane kuar ikmi lati ke jongsuk henre pat ya kata ka jongsuk pat la wan ra ban da ke jingdum ka bakrau da ke jile dan buar ni sipai asam nasim ru ne ga kabu ya ka ban pha ya ku buar semulem sekitu ki longyeng bala du no ila ki bai ki pathon hukum kane ka por ngatip hi ba ki kinten dalile kim la ban nyat ki umnya ya ki umat ki bacau cái long yên long xem của trong khi tham tâm cái trình độ nọ là nó yêu ba cái khuôn cái trong khi để đây bật cái kermen scam bộ play bên trong học cùng cái này cái porn đó nó sinh đạo lòng bất kỳ còn ai chết ngang một pura cả ba buat apa yang sibun cái trình e cả ba cái này cái độ cái trình im apa yang cái trình độ nọ trong khi bị bắt thành trong khi hiện đây buat play bên ai cái lát cái lenti ya cả ba cái năng lạ ya banyak scam harus ingin bekerja maju ke pemalas ni.